ka jingkiu palan ka by boarding ka lapenlong ya ki nong snong na umsning kanongret ka padan hamogon ro bakin lej bentur sha office kam jong ka megalia energy corporation limited hak si hat majai ha ka tei ka jingtmu ka jongki pani kendo ikibot pania ka MEECL kam syam la orlong na ba kim syam la yolat satya bani kendo iki wat hadin katu ka ni kanta bakila ab ha office kam kate katnan kabadan halum jingsha habai kran bat kilat thai kubor ka konglenda nongrum ka wei na kinong snong ka umsing mo konro kal ong ba ka jingwan ka jongki sha kate ka office ka dei namar ka jingkiu palat ka by boarding electric ka balakon seki hajar tingka kalai thuru ba katai ka jingja habaro ka wei kisnong umsning but what la ki pai ba ki jusiu be ye ka by boarding man lau banai hendai ka by boarding ka berim kadang don ben kitei kinong snong kila poi ka por ka arbji ai mensni ha katai ka office trekam hendai wat hadu sau bu jen mi du kim sim la yola satya ban ye kendu yunu ru kumbala pen sngau de kinong trei ha katai ka office trekam ba kadang don ka jingelang Pak Iwan sini namar bah haka cingwan poi ka birlat hayu haka senong kathau cungi iba ka long kiu palat deh buat kiba dontang arbor tang laibol ban ka bir pat ka poi hadu sia jaduna nalor bangim pat ngim cudon kane ke hitar ngim ka set ketiu ngim penon kam da ban set ban ka laj ka bir laj pat ka kiu te ha kaba ya kendu pat bat kiba kloi ban yarap yangi tiki wan hisnau chengi kumta ya thu ke nya kan ni ke cingciama bangi sem cinge ha ka cing siu ya ke birlaj ba ka he palan ta ka dau ki kloi ken manyarap yangi ha ka cing bom su thu ma kiba pli kiba khamduna te wat yang ngaru man suang ala sya thok hi kata cu korkom ngampar su thu henrai had kad hadu menta ken nga su thu hadin menta si benar ba bangasiu nga sa su thu menta ka poi ka bir jonga ki khen bir nadu arpu tarik ubenai okos hadu arpunyo tarik udu sembar ka karen bil ka poi hadu lai hajar sis pak san pusan nang ta le siu harin bo ya kata ngasiu la siu baken henrai kan ka outstanding pat ngaklem siu shu ka don sia jar khandai punyo tangka ka outstanding barak sisnong namar ngila dep siu bet man ubenai ka bil ka poi man benai ngi siu bet henrai kan ka outstanding bat ka don bet ko ngang ko man su thu phi hang ni namar ba ngai ka ni ka bil phi ka don be kita ka outstanding hatu phim jusiu bil like nadu ko por ba phi yo like man ba poi ka bil nadu basdang siu bet hadu menta ya so bi te kumnu pada kan poi bang ni ka outstanding pada tip chana sta ba wan poi program ne ta si li ba be ba thiam tip chana so ba chi kat ba wan ai bir program ne phi siu hung no man shwa hasmit demna smith haksha demna haksha ba kin manta kin ba wan haden kata kan ne se hane ha ka te ni ya ki nong snong la san ran nang de khat jong ka FKGGP maula circle ha ba karen bat kilat phai khobor usam la versal lino ubade uskatri ka FKGGP maula circle ubadan lang ha ka ni ka sngi ulo ong ba ka chingkiu jong ka by boarding kalakta sikat de e ki nong snong ka umsning bat kumta nak liang ka sangreng kat ki nong snong kilalek bani kendu iki bor badai khmi ka MEECL hendai kim sim la satya bani kendu iki mengi nak liang ka sang FHP hadir mingla yo kani ke jing ujor na kani ka snong umsning ka bahap po mau konro konstituensi halor by day bat kani ka bel ka ba ka jing poi bel ka jongki ka ba long sebab palat kelakta sisa ya ki ni nong snong hak ka snong takada long ni nakaseng ngilawan banwan mi sini banwan mi kendu jong ha by day bat ESDO kini kilawan naduk mene naduk kopor khanar baje mo tengi rung ilai poi kumtai khanar steng te kajingwan jongi ni ngong banyo ikenduk banyo kijing pensai halor bede bakani kabel tenrei haduk mental adap ya kasau baje ru ngimyo habangi persang ban fun naduk mene ru ngimyo ban fun iru bat msim hiru wat ya ka fun ru keli mene te kiong ba don meeting tenrei kata kajing don meeting long naduk khanar baje mo khanar steng ong don meeting haduk mentaru long ngabelingo long haduk mentaru long kata meeting kampat wagen solngo nomor ba lagtu ka pion badan temo ngila pan nomor phone tang ban kol ro kyo ngom ai pi ag sia kini ka office kai dei bat ba abangi don kam nomor phone jing sia de ban ai ngi phone mo nomor kini na po musning bapli nong kondong gila wan sini kabi dei ba kini ka berlaj ke jongki balaki hoduk kan ni mo
แต่ก็บ่สกลงอกกันดังอีฟูนตั้งnomor phone kem ai na po office din bangi lawan hang ne ngem yo nomor phone ngila pan nomor phone tu pion ko ong ba em yong ba chu ai pai ba re ngila de ong mana ka jingsa kan ni ka office pat pai ba de ban aiแต่ก็ลงไอ้ก็บ่สงสิดูกตากันnomor ba ka office ka de bat pai ba apa kini pai ba ka wan kam wan ut mo lang ba ka sang FKHP ngila le chru snong jongki ngila pha wan sini wan ya kendu bat ki nak ai ka ba kan ni ka berlaj ka kiu hadu kan ni penjinjar ki bai ba kham tam nang kondong bapri bai duk bai suk bala bai khau khun nem bala bai siu bai laj dei nak ta kada wa ka sang jongi ka simkhya banyawan ha kan ni cekar angkat kini pi ba ki bala sakhi lang re ka basno lungo ba ngim la kan bani kendu i la phun la pasang ban phun ro ngim yo kan